Ka Hill State People's Democratic Party, HSPDP, hynne ka sngi ka 24 tarik u Ïaïong, kum ka jingsdang ïa ka jingïalap election jong ka ha ka Nongkrem constituency, ka la pynlong ïa ka jingïalang kaba dei ruh ha ka constituency jong Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ba bat kum u president jong kane ka seng saiñ pyrthei. Ha kane ka sngi, ki nongkitkam ba ha khmat eh jong kane ka seng ki la wan ïashim bynta ba kynthup ïa u MDC ka Sohiong constituency, u Bah Samlin Malngiang, ka MDC na Mylliem constituency ka Kong Telinia Thangkhiew, u Bah Renikton Lyngdoh, lem bad ki dkhot nongkitkam ka CEC jong ka HSPDP bad ki paidbah nongkyrshan jong kane ka seng. Ha kane ka sngi u Bah Ardent Miller Basaiawmoit u la kren bad pynshai halor ka Meghalaya Urban Development Authority, ki aiñ shongkha shongman bad kumjuh halor ka jingkynnoh ai jait kpa, ha kaba u la ong lada ki khun ki shim jait na ka kmie lane na u kpa ruh ki dei hi ki Khasi. Wan ha kane ka jingïalang, ban ju wan hi ruh na kawei ka jingïalang sha kawei ka jingïalang, ban pyni ba ma nga bad kiwei kiwei de ki dkhot jong ka party ngi ïa don ka jingshaniah kaba skhem hapoh ka jingïalang jong i MLA jong phi. Bad nga kyrpad ïa phi ruh ba don lang hangne ba phin shim ïa kane ka election 2018 kum ka mission jong phi iwei pa iwei, ba phi dei ban pynjop don burom beit ïa i Bah Ardent sa shisien pat na kane ka Nongkrem constituency. Phi la pynjop em? Woo, phi la sngewbha pynjop em? Te nga ngeit skhem ba kata ka sur jong phi kan sa sawa biang sa shisien ha 2018. Nang ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ïoh ïa kata ka jingkylla kaba iwei pa iwei ki nongshong shnong jong ngi ki angnud ban ïoh. Bad kata ka jingkylla kam lah ban sdang na nga, hynrei kata ka jingkylla ka hap ban sdang na phi iwei pa iwei. Haba ngi phai mynta sha kiwei kiwei ki party, nga ïohi ha ki kot khubor ba ki la mih, ki ong ba ngi ngin jop beit, ngi ngin synshar ka sorkar, ngi ngin ïateh lok lypa. Ani nga ong ka sngi ïathoh pat dei na la ïateh lypa mo. Nga ong em, nga ïaroh ïa u president jong ngi, u ong ngin ñiam beit tang ka party HSPDP. Kumta, na ka liang kiwei kiwei ki kren, ki la ong ngin don ki jingïateh lypa, hadien ba shen tip ïa kata ki ong ngi ruh ngin rang dien noh la ka jong. Peit party UDP mynshuwa la ïateh bad kiba NEDA, mo? Bad ka seng BJP, hynrei mynta ki ong em treh shuh. Namar ki tieng, hynrei dei namar ba kumne ki seng ki bynta jngai, ki nongïalam ki bynta jngai. I Bah Ardent la ïohi ïa kata bad im treh ba ïateh lok bad no bad no. Te kumta hangne sngi nga ong ïa phi ba ngi da kyrpad ba ka party HSPDP ka dei ka party kaba la rim tam na ki seng riewlum hapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei nga ong ïa phi, kam pat ïoh ban ïalam tang shisien ruh ïa ka sorkar. Mynta ngi thrang ba nangne ka long ka jingkyrsiew thiah ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ba ngin phai sha kane ka party hapoh ka jingïalam Bah Ardent, ba ngin ailad ïa kane ka party ba kan ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha u 2018. Phi mynjur ne em paidbah ïa kata? Lada phi kwah ïa kata, sdang ma phi nangne ba ngin ïoh. Ba dei u Bah Ardent uba pynlait muna ïa ka Laitkor, ïa ka Umphyrnai bad kumta ter ter. Hynrei kaei kaba ki paidbah khamtam jong ka shnong Laitkor ki la ïohsngew hadien ba la pynlong ïa kato ka jingïalang hapoh madan Laitkor, ba la pynbeit da ka dorbar shnong Laitkor, aïu u MDC jong ka Nongkrem u ong? I Bah Ardent i kren pynshai te kren, pynshai mynta mo. Lada kat ka kyrdan ba ki la bat ki nongïalam, ki la long ki CM, ki la long ki Deputy Speaker ki por mynta, dang hap ban leit batai te, nga sngew ym don shuh ki uba lah ban pynim ïa ka jaitbynriew. Ki paidbah ki ong ba phi khlem batai te ïa kito ki jingkynthoh. Nga la bakla na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong ngi ba ngim shym la batai shisha namar ngi mut ba ki paidbah ki la sngewthuh ba ki dei tang ki kam thok sura. Ngi la leh sting. Hynrei mynta ngi sngewthuh pleng, donkam phi ban batai ïa ki paidbah kiba pli kiba shu shah ïalam bakla. Don katto katne mynta nga kwah ban batai ïa kita ki lai tylli ki mat. Nyngkong nga kwah ban sdang ïa ka jingkren jong nga da kaba nga pynshai ha khmat jong phi kane ka por. Ïoh don kiba pat sngewthuh shaphang kata ka muna. Nangta shaphang kata ka aiñ shongkha. Hana ba dei ban pynduh noh ïa kata ka aiñ shongkha bad ïa kata ka ai jait kpa. Oh, la ïoh ïa u nongïalam uba khlad, u la wanrah ïa kiei kiei. Nga kwah ba phin sngap bha, khnang ba phi kum ki nongkyrshan ki jong nga phin ym ïeit matlah ïa nga, hynrei phin ïeit da ka jingsngewthuh bad phin lah ban pynshai lem ïa kiwei. Bad kumba bun na ka liang ki paidbah ha kine ki sngi ki la kham shai, hynrei nga sngew namar ba bun kiba ong ïa donkam phi ba ngin lum ïa ka jingïalang, phin hap ban ai jingshai. Te ka HSPDP ka la pynbeit ïa kane ka jingïalang mynta ka sngi. Te bad nga la kular ba ngan don ryngkat. Ki MLA ha ki por kiba mynshuwa kim shym la lah ban weng. Hana la kynnoh ruh, ym tang ïa ka MUDA, kata ka aiñ shongkha hana. O ka aiñ kaba don jingma hana. Ka aiñ ba wanrah u Bah Ardent. Kane ka dei ka aiñ ha ka jingshisha kaba ngi la peit bha kum ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh ban teh lakam, ban teh song ïa ki rympei ïing, ban pynkhlaiñ ïa ki rympei ïing ki jong ngi. Ngi la dawa ïa ka aiñ ban teh lakam ïa ka shongkha shongman, khnang ba ngin ïoh ïa ki longïing longsem kiba skhem, khnang ban lait kit khunrei ki longkmie ki jong ngi, khnang ba ki longkpa jong ngi kin kham don ïa ka jingkitkhlieh bad ba ngin ym ïaleh shongshit ïa kane ka kam shongkha shongman. Kane kam long ka jingshisha. Ïa kane la kren da ki nongïalam jong kawei na ki seng riewlum hapoh madan Smit, bad nga la ong pynshisha lada phi lah ïa kata ka aiñ. Hynrei ym don ba wan shakhmat ban pynshisha namar balei? Bad ha kine ki sngi nga la ïakynduh hapoh Assembly, ha por ba don dorbar. Kaei kaba jia? Nga ong te phi sngewbha mo, phi ïakynduh ïa nga ba ngan wanrah ïa kata ka aiñ ban shim jait kpa, to ïathuh sa nga. Ka se Bah Ardent sa kane politics ruh. Hynrei ka por ka kylla, ki ïa kwah shim u kpa kumno phin ong ïa ki. Mynshuwa ki kynthei Khasi 10, 15 snem ban shah nongkyndong te kaba sop patlun pat ju lap ki mo. Mynta la bun paidbah kaba sop patlun jeans, ngi leh kumno? Pynjah noh, pyntieh noh. He? Ka por ka kylla ko ki paidbah.